Jingeh ka bakrau ya Mukesh Ambani Namar ba ka Airtel ka Wanrah ya ka recharge plan ka badon ya ka Validity ka balai spa 100% singi haring kat ka free internet data tang ha ka dor ka bashi 1000 khandai spa khandai tingka ka Airtel ka kenjo ya kumba saus pa million ngut kinong pendan kam ya ka hakal leng ka ri India ka aye ki bun chat ki plan sha kinong pendan kam jungka kat kum ka jingdan kam jungki ka company telecom ka aye ki plan ki babyang dor ka ba ai ki lat ki lenti na ka benta man la ka jingmang tingka bat ki jingdan kam na pring ki plan ba bunjat jongka ka Airtel khala panmi langru ya ka recharge plan ka ba hadu lai spa 100% singi ki jingtre kam ka Airtel bat ki we de ki company shimet kum ka Reliance Jio jong Mukesh Ambani bat ka Vodafone Idea ki ladu ya ka jingshan ya jong ki nong pendan kam jong ki hadien ba ki ne ki company telecom shimet ki lapen kiu dor ya ka recharge plan jong ki bun na kinong pendan kam ki lapin kala sha ka BSNL ka ba de jong ka sarkar bat ka ba airu ya ki plan ki babyang bat duna dor ban ya ki company shimet ban ya kunya kana ka jing ka Airtel bat ka Jio ki lapin mi ka to ka ne ki plan ki bala ban kring biang ya ki nong pendan kam jong ki ka plan recharge Airtel ka penbana ya ka kubor ba na ka benta ki nong pendan kam ya ka Airtel bat na ka benta ki tu ki bawat ya ka plan ka babyang dor man la usnem ka plan jong ka Airtel ka ba 1000 khandai spa khandai tingka kalong ka lat ka babha ka ai ya ka jingtrai kam ka ba lai spa 100% sngi ring kat bat ka unlimited call ba chi spa tli ki SMS haka shi sngi